Kani gadega Pati CTV. Nakajing yo I jengai berkumju pakajing persang jong Seng Bharatiya Janata Party BJP banyo bansensar ya ka Sorkar pok kajela Meghalaya uba his preaching son Shilla bolong kum MLA berim ka nongkrem constituency shaka yeng terbar thoan haka yeng ka basau ko tanadu khatkandai spa propra do khandai pulai nakaseng Indian National Congress bat ka yeng ka basan nadu Snem khatkandai spa khandai pulai do khandai pupra nakaseng APHLC Hene kesengi ka khat pra trek ujemang loong ka Snem arja khat pra kan de ka Snem ka bakhat du iki Seng Riewlum ban yo sensyar pat bandon ha ka bor pat kani kan urlong tanglingba ka Ïatylli jong ki Seng san perthai kibla ithu ba da ka jaj ban riu ba shlau loong Lada ka don ka Ïatylli ka lenti ka don ba ki Seng Riewlum kin yo ban shimti ya ka jing sensyar ha Meghalaya Uniu nong mikmat ubelong menta kumu MDC ka nongkrem konstituensi loong Lada kani ka urlong ka long ka jingja ka bapen kan mau ya ka ka belaja ha ka Snem khat khandai spa anyi pupra ka bamut hadien saupu Snem ulong ha ka Snem khat khandai spa anyi pupra ki Seng Riewlum APHLC HSPDP PDIC ki belayo lai pulai ngot ki MLA ki thau ya ka Sorkar lai lama namar ka jingpen bor ka bami nok pajba ha ka jingelang ba Hamadan Malki ha ka shitarik ubnai leber khat khandai spa anyi pupra ya ka bala penbej Kirke tang Maria dap penbenai ke result election MLA jong Snem khat khandai spa anyi pupra nakliang ba shlau loong Lada dan kejimpen kre ban Ïatylli ukloi ban nomia kon churu ha ka election arja khat pra parban ailat ke HSPDP kan yakun persya yakiwe ki Seng san perthai ki ba umlong trai nakani ga jala dan kami ka Sorkar ka ban long nak benta chumpai ba tika pil jongi ha ke por long kita ki ban long ki MLA hakini ka tem ko benda arajar khat pra kin haban sutu ba mri ko magiti por banlong minister banlong male ban kamai spa ildi de menta ka long ban le thik na ka benda jong pai ba banlong kin tiu klo ya ka yo ko kot ki samla jongi ka kam ka jap kim yo ki lat ki ti be yang ki jala jong kim don ka dan ka jing e ba kha ti ka dan ka jing taw ha ba hi Seng Riewlum ki ba gila ban saindur di banman ti hang ni menta ka jing taw ka long ba man kita likely Seng kemudian lain kita candidate nak kebika constituency lehele berolai kemudian kaji rep kalau bahajan di kita habannya armur kita haban sacrifice nak dulu ke parti kita bagiannya baiklah di hang ni kadang kajing tawa jom kajai menteri jom iba ki ramba di kilong kebir ki samla ki balapan kre belong ki candidate Henry la kimyo belong nama kita haban ayu wepat pen sacrifice ma ildi kadi por kajing khot jom kajai menteri ya kita ki ben nur ben ki ba wan chamat ben le ya kata ya ki en bo chicken ma shirta bat kala kalentina ka bantai jong ki pada syakan sa bun ka ban play ti kum kata kan ngrim na kwa ban sedang tina nong krem konstituensi ya tungku lang mga babaden nga job MDC man kini ngayo riwajar na ka UDP riwajar kan pakai SPDP kayo tang saw hajar si spa arwar ti kamu lade ban kam try na kalian jongi ke UDP banyale tenrei na ka benta ki interest jo jai ben na ka larger interest jo ko jai ben jongi na kloi ban shop ka ni ka arja pra te ban polisi kum ba den lo mele president jo ke SPDP banyale mai te akhirnya ko kiwi konstituensi dan ki bangin kontra kumia ta ka jinga ben be kani ka pil jo na ba kini ki Seng Riewlum kin shom no kini ki kini kendu no pada lagi pilihan bagi belai ini in sedang ban form no ini ka Central Election Campaign Committee nak bentaban in lek langsung dong kari si jatia ban honra ya ka web ka ba upai ba di bersutu menta ban play ya di kalenti bagi yo ya di ka Sorkar de nakot ini Seng balang baru ibu dan ni kini wanlang ingin lang po kata ka committee ya ki agenda jong pon ki jong hiru gila ban penrum lupa ka manifesto jom kini hilai telihi Seng kemakin setau kenang ba kan suk lesain dalam laban tahu ya Sorkar Kani gadega Pati CTV.